sngewthuh ïa phi mo paralok, kawei ka jingsngew jong nga, tang ka jingsngew jong nga shimet kein mo paralok. Te ïoh phi sngew ma phi ruh mo, ha ka jingsngew jong nga shimet mo. Te nga te ïano ngan ïoh ban pashat ïa kita ki jingsngew jong nga mo paralok, lada ngam pashat ïa phi, ngam pynsngew ïa phi mo. Nga ngam ju leit shen shen no, nga kut ha jingbylla bad ha ka ha ïing mo. Te por ba dang mih thymmai na u Prah em, nga la shongshit bha. Nga la shongshit bha, nga la ong trai dei une mo. Te tang ba nga ngam dei ka party Prah mo. Ngam dei ka party kaei kaei. Te nga ong ha une u 2028 em, ngan thep Prah beit. Ha une u ar by election ruh, shiteng samoi ruh ngan thep Prah beit. Tang da nga la ïohi em ïa ka jinglong une u Bah Deng, Bah Ardent. Na Ri Khasi shaduh Jaiñtia u la wan beiñ, shu beiñ briew, shu lap miet tang ka beiñ, tang ka hala, shu lap miet tang ka beiñ ïa ki MLA. La sngew ngiah noh te. Nga la sngew ngiah noh ïa katu ka seng Prah. Mynta nga use beit Prah plastik. Ngam treh Prah re mo. Ngam treh Prah re. Ngan ïathuh re na ki paralok jong nga ruh, ïa kine ki bym ju peit ha news kumno long ki briew mo. Ngan ïathuh ïa kine ki paralok jong nga ki bym ju peit news. Wat thep ha u Prah. Nga ong thep dawei dawei. Te phi ong kumno te, ka jingsngew